Kumno ba kin jied ïa uta u MLA. Ki dei ban tip kaei ka kamram jong uta u MLA. Ki dei ban tip ïa ka hok ka jong u. Kata ka dei kaba ki paidbah ki dei ban tip ban sngewthuh. Ngi leit namar kata ka daw ban pynshai ïa ki paidbah. Ynda u paidbah jong ka Nongkrem u la sngewthuh pleng, ka dei kane i mat shisha kata ka rukom ban jied ïa kita ki nongïalam. U paidbah u la rai kut ha u snem 2008 ban jied ïa nga kum u MLA. Nga la long MLA snem 2008, 2013, bad nga la shah rem noh mynne 2018 tang 76 vote. Namar kane ka dei ka jingpynïaid ka jong U Blei. U Blei u la saiñdur. U Blei u la ïohsngew ïa ka jingud kaba sngur jong ki bun ki longïing ki longsem, ki kmie ki kpa, ki khun samla, ki longkmie ki longkpa, ki riew tymmen, haba ki peit ïa ka jingma jong ka jaitbynriew. Bad naduh u snem 2008 haduh u snem 2018, kaei kaba nga la leh? Kumba nga la kular ïa ki paidbah, nga la pynmang ïing baduk ïa ki paidbah jong ka Nongkrem 100 tylli shi snem. Ha ka 10 snem 1000 tylli ki longïing. Ha ka 10 snem 1000 tylli ki longïing baduk ki la ïoh lyngba kata ka MLA scheme. Namar ka MLA scheme kam dei ka hok jong nga, kam dei ka umsyep ka jong nga, kam dei kata ka jingtrei shitom, ka dei ka bhah kaba ka sorkar ka bhah ïa ka constituency. 1000 ïing nga ai ïa kito ki ban maramot, ki ban pynkha kamra, ki bym don pisa. 5000 ïing ïa ki nongrep ha ki 10 tylli ki snem, ki ïing skul, ki ïing shnong, ïing seng Khasi, ki tiar put, tiar tem tynrai, ki riam tynrai, ki sports club, bad kumta ter ter. Ki paidbah ki ong ngim ju ïoh te bah ïa kum kine naduh mynshuwa. Ong ka dei kata ka ba phin sngew. Kane ka dei ka hok ka jong phi. Mynta kito ki bym don ïing ki la ïoh ïing, ki la lait kata ka kthah khlieh ban pyndap bai wai. Mynta ki la ïoh ban kynshew. Ita i dei barit iba nga shu kwah ban pyni ïa ka kam kaba u MLA u lah ban leh. Kane ka MLA scheme kam dei ka nongkynti, bad ha kane ka 5 snem kaba la dep, ka sorkar ka la kynti haduh 1337 lak kata ka MLA scheme. Lada yn jin la bret ïa kata ka 1337 lak ha baroh kine ki 36 tylli ki constituency, ngan ong ïa phi, ym dei shuh ban don ki ïing kiba tap da u phlang bad kiba tap da ka tin phniang sharak ko ki paidbah. Balei haduh mynta dang hap ban pynshna ïing baduk da ki seng bhalang, da ka kynhun jong ki riewshimet, teng teng da ka balang, balei? Haba ka don ka lad ka lynti ban ai ïing baduk lyngba kata ka MLA scheme, hato ngi ki paidbah ngi nud ban kylli jingkylli?